ban penne pensa ikatan rai ka riti ka dustur hakaktin ka thlit ka riam ka bej ka kop ka sem bat kumju ka bam ka di tenrai hakari bat ka rai na ka liang ka nongtlu eri farmers association ka lapelong da ka tamasa ka balatip kum ka ri kunai la tenrai ka balai jong usnam ar hajar ar puwei ya kane ka tamasa la jupenlong haman la ka shisin shisnam haka ar phandai tarik jong banai nopra kaba ka jingthmu lengba ka te ka tamasa ka dehi na ka banta ban penne pensa ya ka tenrai ka riti ka dustur ha ka rai nong tulu bada ka jingpenlong ya ka te ka tamasa haman la ka shisin shisnam kan long ru kum shibanta ban pen kan mau bad ban penne pensa ya ka jinglong tenrai jong ki khun ki hajar jong ka rai nong tulu melims imshim hakane ka tamasa la jupen I paitba iki jain tenrai ki bala juthain juwet hi da ki long kme jong karai nong tulu bala jupen dan kam ban thain da ki sai nyang rendia bat ki wei de ki jaik sai ki baharukom la yo iru iki jhur ki jhap tenrai babon jain ki bala wanra ban pen I nam hakate ka tamasa da ki nong rep bat kumju ki jingbam tenrai ki babon jain ki tiar thain ki ba itenat ki ba juthain hi da ki khun ki hajar jong karai nong tulu lapoi ban sakhilang hakate ka tamasa kabala long haka arp khundai tarik unopra ar hajar arp wei hamadan umden daki nong mi khmat ka nongpo constituency ki bakan thup UMLA uba meral bonds im uba long kum kongsan hakate ka sngi uba balajit rani kum usembut kongsan haringkat ki riurang ba bat ki long kemi ki ba pau khmat hakane ka ju ka sngi la penlai pai ba ru ya ka almanak jong usnam ar hajar ar pho ar bala pen ipu iping bat pen songkun hakane ka tamasa daki sur jingrai tenrai bat ki jingsha tenrai bala pen I daki khon ki hajar jong ka rai nong tulu play Christmas bat ku play snam thmai in advance ye phi baro ki pranam chong chnong ba I kiba day na po uput usam jong karak nong tulu kejongi kumjuru idon ki porlok kiba na kiwi kirat kiba pramarjan kiba na po katem riboy na shamar jong riboy kejongi kiba wan na east khas hill na west khas hill ba na kiwi ki jaga jong kani ke jalla ka bi kejongi idap de jing sokemen ka bakrao bangiyo ya kani ka kabu banya sakhilang ya ka bakum kani ka program ka bakerpange ya kaba kini kinong yalam jong nong tulu eri farmer association kilala ban penlong ya kane ke program kabi syongkun kabi don burom kabi khiathau kabi don jingmut na ka banta begini yo ban penek pensa ya kereti ke dustur ke khendau ke siap jong kane ke ri kabi kejungi nyelaya lenti lajan san thausnem gendap hagijing yo ke jella ka bapura bat ngela jandap nyo kusan snem magje lenti kum gari gabi kejungi gari India ni sau kemen sibun banagaliang jong ka sorkar pedeng ladu ka snem khat khandai spa sanpho hakaba lala aban bu renti ya garanti pinya jong gari gabi kejungi the constitution gabi khat hakaba lapsut kerpang haga kernit ka bahanriu ya kajing itu kaba kerpang lembaga district council lembaga hima ki ilaka ki raj ki dorbarsnong naga banta gariti dustur ga khndo ga siap kani kadi kajing itu kaba kerpang kaba ka sarkar kami kala ai yangi ki paiba nong chong snong haga to kapor kum gadong satai lamingi bat menta haga jelame khalia bi kijungi ngimla aban klet ya ki lentia jong ki hima ki baper ki badan hapo kan negeri gabi ki jungi kajingat lenti jong ki raj baper
hak jeng ya lenti ki jung ki labun bun snem iso walai kublai kerpang ye kinong yalam apo jong garai nong tulu apo jong kiwi kirat ki ba paramarjan ki hap apo ka hima melim ka hima khairim ka ilaka jong serdar nongpo ki balala ban penne pensa ya keriti kedustur mendagas nging ya sakilang hangne naga benta ka ne program ka kerpang naga benta bangin kenmau ya keriti ya kedustur karyam ka bet ka tin ka thlik ka bangi ni keren abangi keren saphang ka ne ri kunai latan rai tang da ka kerteng ka jongkaru gila sutu abangi om ri kunai ka pemut kei ka basak so kendit balacan cilut balacan timerlinyi gilo tenre kani gede ka por ka bangin hap banang ban kunai sinbong iba kunai ka mut balacan citkut so kendit balacan timerlin tenre kani gede ka kerteng ka bala sot bat ka bayede hedo kata bangin kunai ya kani ka kolsor kariti ka dustur karkom chat bafer ki romruoi bafer Islam ke bahap hapo karai nong tulu bat kiwi de kirat ki badan hapo ka temri hoi ke jungi ngide ban penne pensa iju poi ha kiwi kirat lagi de syarat nong tung lagi de syarat nong taring lagi de syarat nong khap syarat nong lenggo syarat nong kra kibun kirat kidang la ban penne pensa ingiti kedustur ke komsat ke tin ke selit ke bengi ngikren misau sorong hagane ka por ke jing trestom kinong yalam hapo karat ke jungi apo karai nong tulu ke jungi kisim ki bala likno ki bala jusun syar ya kane karat ka bagi ke jungi ki bala perkhat jengai ki bala i kumno banyada ya kane kariti ke dustur ka khendo ka siap ke jungi kawai ka bagi mjula aban kelat na kam karai nong tulu ke jingalam jong kisim ki bala likno astin jungi ki bau blei bala ibit ban simno selede ki mati ki jungki ki dinjat ki jungki ki badang ne ki badang ngikum ki long mentang idang bot kade ke jingla ban penne pensa ya kade ke khendo ke siap ke bengidon karai nong tulu kade ke wei negira ki badang la ki balong trai hapo karai ke khendo ke siap kide hitrai jong kane karai kade ka ke jingalam jong kine ki sim ki nong yalam ki long san ki blalik no sedin jongi ngemde ban klet ya kade ke mati ki ba ki la juyalam hapding jongi lang baro iso boram sibun ya ki nong yalam apo karat ko jengi bentaru ke badang buddin bat ngingai scam baginang la banang kentiu manang penek pensa ya gini gijing don gijing em kiriti ke dustur ke tin ke thlik karukom sya karukom kemen ke jongi nagapor sagapor akan ni keski abang idan kesoban ai borom ya gini kilong kemi ki jongi ki bala sim ya kan ni kesinjam aga jingi tre rengkat bat ka dorbar jong sim jong karat nong tulu Hakabala itu ia kene keseng kanong tulu eri farmer association hakaba ilayo kene kalat kene kedi kesin kabalai ilayo ban penlong ya kene ka rikunai latenrai festival na kamenta ban penne pensa abangi keren ya geriti kedustur kawai na ki kirukom im jongi patnong sang sinong ki jongi lane kene ka kompenmelin jongi patnong sang sinong hapo ka rat ke jongi kede kajing penek pensa ya kene kerkom than kajongi ya kijan rendia kajing penmi ya uksai rendia nadu kabari ya uknyang kajing penmi ya uksai kajing thir ya uksai kajing airong membagi ni natural dying lani kini kajing airong tanrai bat kajing than ya kijan rendia kiba keleng ke percai ki itu ya kene kajing koridor bat ya kene kajing itu kawa kerpang ya lalap bahagani keju kamadan haga khadar tarik jong ubnai Februari ubnai baar jong ne stem arajar kuwi ka sarkar jela lembaga textile department jong jela kira ai gijing itu ka bakerpang ya ka rajong tulu ka diwan nunden kum ka headquarter bagade ka snong jong uksai rendia lene kani ka eri village ka bagi khot ladangin pe hagi website bapher ladangin pe hagi information ki bapher ilam ya kani ke eri village kabade hangi hapo karat nong tulu ke jongi bangi sau sorong sibun bangi sau balai kublai kerpang ya ka sarkar jelaru kabala ai ya kani ke jengi thu bangi sau ban ai ke jeng kublai ka kerpang ru na ka banta ki long kemi
naga benta ki samla kan thei naga benta ki rangba ki bladan ke benta ka bakrau ban penek pensa eka negriti ke dustur ngasobanai ku beli kerpang ya ki dong than ki pit ki jungi ki benadu ki long shua ki ban shua ki benyop ki panyop ki bela hikai ya lagi jong ki khun ki siu ku jungki komno bangin nang ban ri khnyang komno bangin nang ban thir ksai komno bangin nang ban airong komno bangin nang ban than ban penmi ya ki ni ki jan ka ni ka sap ka banalla ka bau beli ai kerpang ya ki long kmi ya ki khun samla ki long kpa jong raj nong tru ka bi ke jongi bat ka ne ka di ki jingi thu ka ba kerpang abawat ka sarkar India ru nadu ba ka ne ki jingi thu ka ba kerpang kalawan kladan sibun ki bri sarkar ki department ba pher ki sedang banwan ban itu ya ka ne ke jaka ka jongi naga benta ba kan long ka snong ka ba tenrai ka jong uksai India la ne ka ta eri village ka bangi khon Sangka
ba vi rong sai úp sai sâu sai stem sai chồng cha sắp thông bí ri em cơn lá chở miền xa xa cô lu mi tranh nhà ca phong sơ đại ba ca
ka ketika belang menta sengap ping balan nyar ka Nyar eka bilang Wating rese obe sinam ka bilang hapa Aju itin yapan Nyar eka bilang Wating rese obe unut ka bilang hapa Aju itin yaman don Linyar eka bilang Wating rese obe Taru ka bilang hapa Aju itin yaman don Linyar eka bilang Wating rese obe sinir ka bilang hapa Aju itin yaman dan linyar eka bilang Wating rese